Blay PWPW Shakane ka Amen Faithful and True Channel Hakane ka singi pteng biang ya kane ka jing pule Nakane ka kot kalam prang ya ka jing imbaru blay Francis de Sales bakui Kalanong ka bapra Kato kat ne ka jing ai jimut bamantoy Syapang ka jing puson Kalong ka ba kongsan hadu kata-kata ko filotia Bahadian kajing puson jong pi bapin ken mau ya kirai ti briu ki ba pi la sim bat ya kajing prudak ba pi la penlong khnang bapin dup la ban im singi da kajing husiar hakata ka singi baro isi singi kane kalong usok bakong san jong kajing puson klem kane kajing puson kambun sin kalong om tang kabale no ei Henry Watt Kabamaru. Hagajing sisya. Ban si puson si pang ki hok ki sot bat ban om im singi yaki. Teng teng kapenlong yaki jimut jing perkat jongi. Bagi jing sengau briu jongi ban yang rasong daka jing sarong. Ngi da sengau ti kenal ban ngilong kumba ngilakut jimut bat larai ban long kumta. Kane kala ban long kabasisa klem atatien. Tada ki jing rai ti briu jong pi ki long ki basisa. Bat ki balakut jingmut. Wat lakata kim long ei. Hadu ba ki long om tang ki bamantoy ei. Henry ki bamaru lada om syamla im singi yaki. Nomar kata ngidei ban persang da kilat ki lenti baro. Pangila ban im singi ya ke jingrai ti briu jongi. Da ke papej syakilat ki kabu ki barit lane ki bahe. Kum kanuksa ngas ngaus kem ting ban kela. Da ke jinglong jai jai jonga. Ya ke rukom le jong gitu ki banyau ben yanga. Ngan persang bane kendu yaki hakatohi kaju ke singi. Kenang bangandup yo ban kublei yaki hakarukom parlok. Lada jia bangam ya kendu yaki lakum no puno ngan keren bahasa pang jongki bat banduai haublei na ka bantai jongki habala dep ya kane ke jing duai ke bajur dahu siar baha ban pen ki kan san ya ka unut jongpi ba yo kala ban pen hoit no ya ka jing pen sele leng ba ke jing duai ngamut ba phi dei ban long jar jar sipor lada phila Paban pen ki ya ka unut jong pi da ka jing jai jai na ka jing duai syaki kam ki jam jong pi. To sumar ya ka jing sngau bat ka jing ki babha jong kamon bala pen mi api kat la kat yai. La ai hau briu ka to ka ne ka ba ka ba syong dor bandra siying hau kiu plate ba itanan. Unyai husiar baha klem da pej syane syatai. Un pej sipang arpang syakmat. Bau tiing yo jentut hau mau. Lane bayo bakala jam ke kejat. Teng-teng un pej hau kiu plate. Bakan tiak siliang. Syakawai kaliang. Andara dep ya kejing puson jong pi. Pidei ban le kumbaju le. Wat om syak pentut kensan. Henry syuyait bej-bej syakmat. Kum kanuksa. Lada day ba pidei ban ya kendu yano ya uba pidei ban keren lane ban sengam lane kalong kabomla ban kiar penyadei ya lade bat kani Henry hakata kerukom ba pi sumaru ya kad unut jong pi nomor kata tang kendiat naka bakordor jong kecing duai rublei kan hoit no nalor kata pidei ban penmelien ban yai na ka jing duai syaki kam baharukom ki ba ka jing trei jong pi bat ka rukom im jong pi ka don kam ya pi da ka jing sungur mensim bat ha ka rukom ka badei wala ki i kumba ki la sya weng sya jingai na ki jing ki ba baha jong kamon bala yo priang ha ka jing duai ngamut ban ong ba umuk tiar udei ban long ubala ban yai na ka jing duai syaka kam jong u ha ka ying bisyar unong di dukan ha ka khayi jong u
kakentei bala syong kurim haki kamram jongka halaying lasem. Baka kuslai yaki kam kijam halaying lasem. Da kejing jai keba na hadu kata-kata. Bat kejing suk hadu bagi jingmut jing perkat jongka kim syak pentut hakano kanoru karukom. Kajing duai bat kiwi pat ki kamram kumju kilong kat kum kamwan jong blei. Namar kata banyai na kawai ke banta sya kawai pat de ban le da ka kam men sim jong kajing sngorit bat kajing ru blei. Teng kala banjia ba hadin ba maria dep ya kajing pen kre na ka banta kajing puson kijing ki ba baha jong kamwan jong pi kin sya pen ki pura sya blei. Kumha kita kipor ko filotia. To ailat yaki kat bamon bat wat persang ban but ya kerukom kebangal ai hapi. Kambun sin kajing kimi iyet kadai banyat syakmat jong kijing ki babaha jong kemon bat kijing rai tibriu. Hari lada umat sim berkuat upen ki hapi ya kijing ki babaha jong kemon syua kajing kimi iyet pim dai ban wat ya kajing kimi iyet namara le ya kani tang ban kersiu ya kajing ki babaha jong kemon. Kum ban keren lengkot man ba kijing ki babaha jong kemon ki wan pen pawi lade hapi. Pidai ban pediang ya ki bat ban ai jaka ya ki. Wat lada ki wan syua ne hadin kijing kimi iyet barok. Wat la ngalabu ya kijing ki babaha jung kamon hadin kijing kimi iyet barok. Ngalale kumta tang ban budak kambha ya ki benta baper jung kijing tuai. Wala kata kalong ka kendon kulum bangim dei ban pen sengeno ya kijing ki babaha jung kamon. Ha kijing sisya ngide ban pen pau ya ki kat bamon haman baki pli lat ya lati. Nga ong ya kane om tang habaya dei bat ki weipat kijing ki jong kamwan henrei hakaba ya deiru bat kijing sngongu kijing terwa bat kijing kerpan ya ki bala ban penlong hapedeng jong kijing kimiyet ya kini om dei ban te rakam syu ban ya kebale ya ki weipat kijing ki babha jong kamwan henrei hadin haba penkut ya kijing puson kalong kabadon kam ban simbiang ya ki pat ban yai le biang yaki. Hakabaya dei bat kijing rai tibriu. Dei ban sim yaki hadin kijing ki babaha jung kamon. Hajan bakut kijing puson barok. Syua kijing penkut. Kampalat cucu. Kumbalong hakini. Ngidei ban ken mau ki bakerpang. Bat ki baju tip. Lada ngi penlong yaki hapedeng jung kijing ki jung kamon. Kin sabu yangi hagajing ma ba ensya yalam sya kijing pentut hapedeng jung kijing ki babaha jung kamon bar kijing rai tibriu kalong ka babaha ban penun kam ya kijing ya keren teng da ka keren bar utrai jungi teng bat ki angel bat ki briu balapan pau hagajing maya bat ki riu khuj bat yalade bat ka onut la jong bat ki nong pom ngila ban keren wat ia kijing tau bom dan jing im kumbau debit ulale haki sam jung u sam kandai pu kandai tukot nyau du kandai bat sam sispa sabu kandai tukot lai hadu ispau bat bun kiwe pat kiru khuj haki jing puson bat kijing duai jong ki ngadep kranong ka ba kandai jong ka banta ka ba ar ya ka ba u Francis de Sales bukuj u la ai kato ka ne kijing ai jemut ban mantoi syap hang kijing puson te sa sengap biang tetapi pat lap sengutu sa sengap bat sa ya samlem ya kiweru ya kane kenang ba kiweru kindu bio jemutoi na kane kijing hikai jong Francis de Sales bukuj u bade u bishop u doktor jong kebalang dengan sekendu biang siap pulih lang biang sa kata yo ban wan